Katrin kalong gawi ka jing ai jing mentoy ha ka imlang ka salang ha kayo kakot kum ka jing pet jungi menta long ka jela ka jungi kadang inang bilin tibitang ya ka jing mentoy ka kam kuno ba ka jing mentoy kalong gawi na ki kena samla ki bapuli ru kum ki bapuli engineering ya kana ka kam hakikam transport ru idon ki badan kasap kapong mo ki kena samla ki bapuli minta da kimyo na kum kam kacam kimyo sini ki hable chaku be kabar ke jela kum ki ba don kata ka im ki kwa ban pe ha ban bantri haki transport mo kum ki kena samla te kejing mentoy jung ki ka don kam ya kata hi bat kejing do nong ru kawe along ba ha ka khayi pateng lada ipek kum ke shwe kiri haki transport bon ki good small mo tiar bam tre ki tiar ki ba poi na we shwe ru ya ling ba da katrin ki transport ki ba pen kila ban pen poi kloi na ka shi sngi na ka ar sngi ki poi no ha ka shi sngi kata ka jing du nong jongi lada ngi perkhat ya kata kadon kam ka jing mentoy ka ni jelah lada kawan katrin lada kum ki seng balang ya kmilin ti ya pek ngor sha ya kata na benta baki don ki ba persya ya kejing wan katrin lesi ki ong ba kejing persya na benta ki don ki brio ki ba supai bian klem dadon kono ka kejing yada ka jela kejungi ki don ka ta kejing persya ne de ya perkhat janai berada ka sorkar kate lakam ya kita pembadan sabar kamut dadon kam kejing mentoy menta padon katrin kadon ka jaka checking yaki barjala ki bawan dei warla kataru ki dang bun ki bayo bandrung hapo Meghalaya to mendawan le ta katrin thrai ke ka banja ya ka ari kasi jumi kata ka we kede kamat ko san haga jing sngo jonga nga persya jor banwan katri ngamong ba kan pensuk ya ka kit mar kit mata ka kit mar kan kit mata bro si kata kamdon makarungi biang bai kamar mata ngim dadu ngim das niu dadangi odar kamar nabar shaniru kam das niu adu kata kal kabiang bai he tialada mentan ailat bakan wan takatrin kumbanga ong menta wat kada don bakana ka jaka checking ya kitu ki badon level license ne ki kot kisla ne ki badang bun ki badang wan rung rap thap hapo Meghalaya ki sang halang baper ki don ya kata jing supersya ha jing wan poi jo ne ka sorwel re mbaya ki pot ya mbau ki we ki state ne ki we ki jela ki yo ya kata ka kimne haju ya kata ka roy ka par ne katam sorwel ngiro ngi don kami ya kata ka sorwel nam kan pasu ya ka kit ka ba katam ngi ki rep kan pendona ya kata jing kit ya jing lut sahabi de ga jing kit ma rep ka ba ngi don re haswa ba hagi sio tunga haswa ban pre ya ka sorwel ne relatirel glason idon kamban ban wat nya swa mde ban sim kerke ha bagi de ne phang namar ba lese ka jela ngi kan long lem kum ha ki we ki jela ba ngi ki tra ri tram long in satlep ha ki poi e ngi namar ba lem ka jida ha ki wan tu de ki poi e ngi Ho ngilai i baki seng balang nak liang ka KSU kala persya ya ka jingwan ka seng balang sisen perhat mengikum tinong song jong ka new trap idon kam ban persya ni seng balang namar ba kiang naga benta bandon ka jingada naga benta ka jela ka jongi namata tinong song ki bayi mo nre habangi perhat pat hakwe kaliang ngi i ba kanika por ka bamenta kung kajela kala dong kam hiru banyo ya karoy kapar hang babon kiliang naga benta kuno ban kentiu ya kajela ka jungi nrei ladang ipek pat sa kaway ka benta kalong ba ngirang don kam sibun ki iba nakaliang ka sorkar lani nakaliang kajela ka jungi bengi hapan pen kre ban penbit penbiang naga benta ka jindon kam ka jingeda kabala ka jingeda ya kasinong ka taw nomor 1 kini ki railway kadon ka jingma ha ki sinong ki taw nomor ki influx kadon ibrio ki benabar kinwan ki rum plumar nomor ngilai i aduk menta ba hapo ka jela ka jungi kalalu subha ka kom trekam hapo kisnong ki taw ke ikhtiar wede bat kirang ba sinong ni pitch wai ka sinong ka taw ngi ba bubun kisnong ki lasu kimdon kata ke ikhtiar ka authority ka ban ka notification ka bami nakaliang ka district council lani nakaliang ka public administration ha ka ba bengi de ban perking ba ya ka jingai
rung snong klumar ya kibriu ki banabar kani kadi ka we ka ba ka snong ka hap ban pentrikam so ladang ilala ban pentrikam ya kani kemud kandon ka jing kermen ba kiwi ki benta ka ba ngidon kampung ke inner line permit ka bala ban implement no po ka jala ka jongi ha ka jing pe naga benta bakin ngin kambit ka dor ka mor jugi marbam mardi te ngasmo ba ka railway ka don kam ha si syahadu kata-kata Henry ikerpat pada kum baki seng balang ru no ki persa ya kan dia kejengwan jong railway kalong ga badai si sahi bat ni ngar kum gawe ni kilong kemi jong kadong ribu hai nga support yaki ba shwa bikin ai shwa ba kata sarkar ka rai ka railway ha ka state ke jongi kamtam hari kasi jantia jongi dengan semua ba ni kong ning shap ye idon kam bakin don kita ki an ki kanun ki ban perking ya ki jingwan rum kertlep jongi beri ki ban nabar. You know, we, the public, would very much like to have that railway connectivity to the state. There will be much benefit to the state, to our very own people. And things will be cheaper also because transportation will be made easier and closer. However, the NGO and as public again, we do have this hesitance and also like a kind of a fear that if railway comes too close to us, then infiltration will be much, much more than what it's happening right now. So we do welcome the railway connectivity very much. We teach children in school about, the different means of transportation, the benefits and all of that. But then in our state, because we don't have a proper mechanism as such where infiltration can be circulated or stopped or can be protected, so the public are more scared of that rather than having too many infiltrators in our state. They would rather stay without the railway, which is very sad in a way. Jawan kanika lentiral lesingin ong bakadon arbenta kala ban ong ga passenger trains ladangi ye keren ye passenger trains kalong ba kelas tu kejingwan jong ki bru ki benabar klem ka an ke banyada kanlong kan sin kesini kan syat telep ya kajat benriu jongi ki berpat telengi keren pat ye kanika goods train telengi keren pat ye kate ye kanika kamat ba kala ban ong ba kadon kajing mentoy hakabayday bat ka kejingwan jong ki mar ki mata ki banabar kan laban ong ba kejingwan jong ki mar ki mata ki banabar kan pensuk ya kinong song jong ke Meghalaya kan ong le se kin tat ki khaw la ni ki marbam ki mar ki mata hanrai la ngi keren pat ya kajing ya kayo kakot jong ke state jong i kabaydai bat kini ki mar ki ba mi na po ke state ke jong i ya kini pat andalawan ki mar ki banabar ya kini pat ngin pendon kam syai te ha gejing yedai bat kan ne gejing temu jong ka sarkar ban ra ya kata ka lentiral ni ka railway hang ni po khamtam hang ni po jantia jongi po east bat west jantia te ha gejing sneu thu jong nga hi simet te ngadap ru de gejing sneu lengo namar ba sipang kan ka sarkar kalong ladep pendam no ya gene marwat ya ka pisa ka ba ka sarkar ladep sanction ladep return ladep refund biang pat hadin nang ta kisami pat kat kumjing keren ni ba kermen cela ong ba ka syong ka mon jong pai bat kum ta ter te ka jing sneu thu jong ngahi ba kan ni ka kam kadang yaj hi cekman bat ni yo iru ba ki babun hi ki paralok seng balang ki ba persya halor kan ni jing temu jong sarkar te na kaleng jong ngahi ka jing sneu thu ka jong ngam ong ba kadon tang jing du nong la ni kadon tang jing sneu hi kadon hi gejing baharu kadon hi gejing yo nongro namar balei bala dangi pej hagaliang karoy kapar hagatray gekta mo namar ba ka ekonomik hi kayaj bej rengkat lembat kata ka population rengkat bergejing bun brew ladangi duna brew palat ladangi yuduna paj
kemut kimla raban pen kiu ya kata kayo kakot ke economic ke slow bah lada ngim ya bun pai kata ka we te lada wan glun tiral kemut kan kiu kata ka increase kata ka population ro bad ha kejing jadai bad ke dor marba mardi kabangi tip syai te lada ngikit de kitrok nin kit san peun ripeu teli kitrok daga rel daga train pade kit tang sikit te ka bai kali hang tar oleh ya pher hi te kini gitu kita agi bangi ya yo i surok kini gi jingkrong ke babun rukom ke kajenaro lada wan sendon de garel kin saduna api te hang tah ke jing ngej ke junga kemut ba kandon ke jing hiar dor hagi marba mardiro. Connectivity of any sort, especially railway connectivity, is always a welcome change. It comes with a lot of advantages and bring a lot of advantages, a lot of good things closer to people. First of all, there is human connectivity, and of course there is the connectivity with regards to transport, of course, and then with regards to trade and commerce. And railways also give a lot of shortcuts by way of reduced fares to students who travel from one place to another. In that context, I think the railway connectivity to Mendy Patthar is really a welcome change. Now, people from Garo Hills, especially from the northern part of Garo Hills, can go directly from Mendy Patthar to Guwahati. And that way, many of them can take the vegetables that are locally grown in Garo Hills, especially in the northern part of Garo Hills, organically grown vegetables, to markets in Guwahati. I've personally seen them doing that. Other than that, there are a lot of advantages